Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Haka kendai terik mentau benai nok pra arjakat kendai. Kekan hon yung ginong snong nakatany teranga na Riboy District. Sasisian kilawan kiyo biang syakani ginong ba Shillong, ban panpai kala ya ke jingkren. Daw acting CM kahima melem upa EM anam manix EM. Leng ba kilat putai kubor haki kendet sengi balala. Hapo ke jelam jong way niki executive member jong darbas nong teranga. Uba Marcos lapasam. Ha ke jekren bat kinong putai kubor ha Shillong Press Club. Kani ke hon kelapan pau ya ke jing persyak jor halor ke jing ketho upa EM anam manix EM persyak ya ke senjok kirang bas nong teranga. Ki balayeng ban ya ki persyak ya ke jing temudi ya ke jakarap jong ki syakatnat Sipai BSF dagi katu kan ni kibriu kajaka ke bahe kumba khatar hajar eka kani ke hon kani ke sengi kala kanthok kelaru ya ke himamaliam ba kumno kamte ba halor ke jing ditu umono airang ya ke jaka ke ba khatar hajar ekar hakador ke ba rupsan hajar tingka si eka syau deilang chirop lau bat ada khenlang ya ke dor jong kani ke bai jaka ke pisa kalakot syakah nyu prak dor tingka bat ya ke ba udailang chirop lau ular register bi Andrew ya kan ngajaka da ka jing temu bandedo jakatnat BSF kat kum gje tho jong ne kan hon la angru ba kan ga jing dito ya kan ngajaka kalakta ya palat khat lai tri kisnong kibaran kan ga benta jong than Riboy te ka jing keno kalong ka babe an ka bala su keno pat kan tho klem dati benia ya ki jing shisha u acting CM ka hima melem pat ka dorbar kibala de khot ya kren ya ka kenhun Marcus la pasam bat udelang cirup law ka aku atrik naik khatwe ada khatra ya bal keno badai ubadon kiti ha ka ban register ba ya ka jaka ka bala poi hadu khatar hajar ekar kane kadai ka statement ka bala ai ha ka electronic media ubnai khatwe ar hajar khatra ngidang don tang ka sketch ma kampat de ka approve ma ngimpat don yang kita ki evidence ka ba mangi ngin kentho ya ki ba ki dei be an ha ko tu ka po ngang kerpat ya ki media bakin stick ya ka point ma te hadin jong ka tu ka hadin jong ka jing bu jong ka application ha ka electric khat electric bana khatwe ar khatra te usim bat ka dorbar ki lakhot e ka ar ko ar tarik haka himamalim dep nang ta haka tu kesngi usim kamah melimbat ki menteri kumba ngan repeat piang ya ka kentin ka ba haka ni kapor ka bala dep kren ka ba ong ba khasi khnriam khasi panar khasi buhan khasi war kim dan hok AA ban thit jaka hang thi like no ki marwet kata ngamde banga kerentang mga handai la sakilang da baro ki dorbar shunong ki bawan saki ha katukas ni nama la kren ha ka dorbar kaba ong bayagane ka kam ngan IT sha usim ka right marwet ban penbait ya ka jingdon kam tengila ap ngi kum kinong song snong ha ka baide bat kata ka jing penbait namar ni burom ya pa hadin jong katu pate shibanai hadin haka kanyo tari panai khat ar hajar khat pra kanengan peniya pi ya kabal ashi thi da usim karat marwet ukhot yang iya ka jingyalang ka ban perlong ya ki dorbar baro ha ka shnong pilingku but ha gane ka shnong ru klem yang ka resolution but hadin jong katu hadin bangi ki kum ki pat bang isa undum mentah kapor kala telun sya kasisne nama aku tarik ubanai khatwe arajar khatra mentah ngila kenjo yau banai bakhat la sisne kene kata 4 don clues 4 don resolution 4 don kata kajinya keren ban penbaik ya kane kakam te kum ngi ki kon khasi khara khamtam kabri unyo trap ki badon ki jakarat hagini ki jaka ngileng angi pisah but habangi la file RTI yo lemba kata RTI kumbangal stick ha kane ke balade kabangi la file ka khatsan tarik ujulai ar hajar khat kendai te lemba kane ka RTI ni la yo iki evidence but kini ki evidence ki keren kumne
kumbala produk the way menteri uang bakane kajaka kamde hana khat haja kade nyaw hajar saus pak khat lai ekar I statement kumta haki electronic media YouTube ke hange pe kane ka ba pau bashan whereas the seller is the sole and absolute owner sees possess of a plot of land lying and situated at Nagarabil Umlatu Pilingku B Pilingku A measuring an area 12,000 acres more or less, which is more fully and specifically kane kawin ki ka proof kabanta ka ba banong ba kajaka kangat tang hapilingku A pilingku B bat nakrabil wala day tang kita kilay tili kisnong ru ni baro kisnong ni don jakarat hakitu ki banta kane kadai ka schedule of properties balai na code bala mention back ke boundaries 10,000 acres kajaka Assam shi 10.5 kilometers Gambalbari 2 kilometers distance Umdarna 8.3 kilometers and Chibra 4.4 kilometers how come ki ong ba kane kajaka kalong tang ha itu ilai benta ladang ikren itu ilai bentaru ngi kinong rep ngi don shibun ki jaka hantu dep nangta nalor jong kane ke NOC na us imrai ude habok jong ke himam melem kirang ba shnong kide habok jong ke himam melem te us im jong ke right marwet u ken sim ula ya kane ke NOC syaka shnong pilang kubi measuring 10,000 acre Pilingku A measuring 10,000 acre and Nagrabil measuring 10,000 acre then nalor jong kata pade ladangnya kerennya kani ke 10,000 acre how to udelang curup lau ula semo ban register ya kajaka jongu claim ke NOC na kahima please stick to the points ula semo ban register ya kat kene kajaka khat hajar eta claim ke NOC na kahima bat karai lane na katapasno plus lada ushim ya kane ke nyo hajar saus pak khat lai eta ya kabau ong bakadon tangkata Henry ke register ke keren kumta nama babale kane kade kanyo hajar saus pak khalai eka kade part and parcel of 12,000 acres yang kabar kila propose ban di sha KBSF but hangne kila le ya ke GPS readings but ki approve maps ki GPS reading kane ka approve maps kine ke vertical of the land ke bakila le lengba ke GPS back in the GPS readings ke bakila le which shows 7,413 acres part and parcel jong kane 12,000 that nangta hangne kan paushai pek kane kade ka bangikot bagishim ya ka satellite GPS mapping hangne hangno shu kisnong namar hakane kakum kane ka baki kido e ka umterngai ki kisnong la eris root ki kisnong barokhoi ki badan hakane ka map but very cunningly kibo tang ya ki kisnong ngan mention ya pi ba kidon kisnong Josim kadon kisnong Chibra kadon kisnong Nagarbil kadon kisnong Jerman kadon kisnong Gambalbari A kadon kisnong Gambalbari B kadang kasnong Pilingku A, kadang kasnong Pilingku B, kadang kasnong Umsen, kadang kasnong Umlatu, kadang kasnong Pahamjula, kadang kasnong Pongkersi, lada piwa na ka National Population Census but na ki polling stations ki babu record yang man kisnong na ka election commission pinwat ka babu yang haman ki polling station kita don ki village records balik-balik pasal kami kan pa
ya ka jing shisha. But hang ne la le very cunningly la erase but la pani ki boundary jo ka Assam. Baik. Balaji Temple, Basista Temple, Khanapara, Baridua, Umnoe kadan chano Shahrukh Khan killing. But hangni ka ampere kade ka khadarme, ka bangi tip adon mat khap bat ka joroba. Khanapara hangne le mention kini pat kila dei la de psha lilam kamu. La de ti how de lang chirup lam. Tengan stick yang ya ka point sakaway ha ka ba lese na kalian jong ki media kila le along kila misprint. Baka jingdi ya ka jaka la di da umunu areng ha uchirup delang lau ha ka dor nripusan hajar shi eka but total kalong nyopo prakrur umdei delang chirup lau badi shi BSF not yet sold. Here it is mentioned that I clearly ya ka ba la de di hangne on 23rd of 12 2016 balade ladap clear hakmat ke jingdon lang jong usim ma ladap le ekani in the presence of kingship village headman and other witnesses ha ka ni bat kani ka ma ka bala kran dai we ni ki menteri ni condemn ya ka to jingran bat ni kum ki pat khasi khara ki parlo garu ki badan jaka hantu ki bade ki trai jaka ki bade ki trai shnong ni persyak jur ya kane ba ladang ya khen ya kata ka riti ka dustur ka ba unyi ukong undain thai ulabu kumbala krenda wei naki menteri jong ka hima ubala ong ba karaj ka hima bat ka district council rengkat bat ka shnong kidei ki babat ya ka riti ka dustur ka kendo ka syam te ngasngu banong hangne mano ne phanak sangma ubalak bandi kat kene ka jaka mano ne u Thomas Marai bat mano ne umuno areng ubandi ya ka jaka jing baro hak tu ka jaka bat mano ba approve ya kane how to kate ka riti ka dustur jo khasi ka bangitip colonial customs and traditions ni condemn ya kane namar kumbat ongba ni nadu ba register ya kane ke jaka mran mano ru batin kumno kile hangno kile bat shei ka boy te halor kini ki jingkren te ngan stick ru ya ka wei ke jing ong jong menteri jong ka hima ngim don benta bat ngim tip hiru ya ke jingya denti kata ka kam haka bedi bat kini ka jaka ko ki parlok ki bayoi na baro saudong deban kan mau ba ha kane ka meeting ka bala khot ha ka khanyo torek ubana khat arjar khat pra menteri jong ka hima malim udon rengkat hangne how come unot man clarify ba kimtip AA sapang kane ka jingyat ka kam haka arpuar tarik upanai khatwe hajar khatra hayin dorbar ka hima malim daka basai bali barokhoi la sakhilang how kamunot ban clarify bangim don bentai bat haka baini bat kecing register ya kacaka lemda ka hima malim kam ai ladakam ai ka NOC kamut ka registration jong ulau totally ni condemn but ladaki lai yakin ni condemn balai pi roi ya karat karyang ya ka jaka puta ya ka shnong ka thau jong upai khasi kharabat ki parlok daro barok ki baidon ha ka to ka tha